Hadin gijing yo gijing ujo na gipai ba ka thai malas nai ka bahap po ka mahoti constituency haro ka jing don tang ko ke doktor hape chi malas nai ka badai jong ka ayush jong ka MBBS menta ka sngi ka seng new trap Ashik National Movement River District ka jurip ya ka sumar hapo ka jingram wa washal makdo presiden ka HENM na Eastern Sun Harjinon lang ad hoc presiden ka HENM ba Justin Mashring nang tau ba kraw perkat thongni lembar gid kot keseng hakan ke sngi keseng kai genduru ya ke doktor jong ayush keseng kalap ya sibun ke jing duna hakan ke PhD kan tuk ke jing don doktor MBBS bat ka jing duna ki staff nurse ka jing don ka jing care ya ke PhD bat ka jing julor ki jakasa jong ki nurse bat kum juru ya ke MHIS hak bagi pa iba ka jumat jing nakapos ka po tang nama bom don doktor MBBS ka maulas nai PhD ka ai syakwi sya kumba saup atli kisnong bat kumba apply hajar ngutam ipa iba ke bahaban ai syakri jong kan ni ka maulas nai PhD ka seng ka ong bak kan sale ya kendu syen ya menteri ka tanan ko ya khia jong ka jela hol kan ni kijing jong ka te ka PhD to hagane ka por kumamta nagaliang jungi kum ka seng H&M Eastern Zone River District iwan ban visit hagane ka PhD molosnai ta bangi poi hangne nglayo ban yakran angkat bad doktor in charge i doktor MBBS ide doktor Ayus iba in charge hagane ka PhD ta bang layo ik ban yakran ni yo ik ban yasu jingmut bat yo sibun ki ai ki ba ilaya thu ya ki jingduna na ga banta jong kan ni ka PhD ta ga na po na kalyang jingi kum ka sang H&M Eastern Zone River District rengkat ke jing ya don lang jong ad hoc president jong ka River District jong ni te ni na kalyang jong ka sang ni kerpat ya ka sarkar bahkan pekmat ya kan ka PhD na ga banta jingdon kam jong ki pai ba nong snong kumbang itip kumba saup atli gisnong kiba nakalyang jong ne ka PhD ka ya ki jing yarap nam ta jong ki pai ba nong snong hagane ka than mat ka dong ka jongi ta gana por nakalyang jong nga kum presiden jong ka Eastern Zone River District nga kerpat ya ka government lada kin pe khmat ya kane ka PhD hagi ne ki benta ki bobun ki bang isyam ya ki jing ut jong kane ka jong i doctor in charge ibade ban charge nam ta jong kane ka PhD yang mah kata to hakaban kong na kilang jungi ka sang H&M River District harangkat ka jinga don lang bat ki nangelam jong Eastern Zone ngelayo man visit hakane ka PhD ka badan hamalas nai ka jingwan visit jungi hangne ka long ba ngiyo kat kum ka jingot jingnam no poi ba badan sekini kithan ki bahap haka jing pet jing khmi haka jing sumar jong kane ka PhD ka badan hamalas nai kita kisnong ki bahap hakane ka PhD ki don hadu South Artli Kisnong bat ke population kadon arpula hajar news pa prapulai ngut te kalong ka ek ka ba nakalyang jungi kum ka seng ngidap da ka jing sngu diaw haba ngilay sngu hadin ka jingi kendu jungi ba doktor nakalyang doktor lapan pa yang sibon ki jing duna bat ki jing ko jong ka jing terekam hapo kane ka PhD te de na kata de halor kata kanong rim ngi nakalyang kum ka seng ngi kwa ban pen sngo syak sarkar baka dei ban le namar bangi tip syai baka ne ka malos nai PhD ka hab ban kabar opru ya kisnong ki badan khat kendal ne arpo tuli ki badang hab ka papo border area kata ka disputed area khnang ba kini ki jaga ki ba hab papo disputed area kin long ki ba singai ti ki jing duna ki ba kat kum ki jing lap jungi habang wan visit hakane hospital ka PhD ka long ba naduk ki staff nurse ngilap ba kidang duna kidon kumba ngiyo jing tip nai doktor tat haduk menta kidon kumba ar fulai ngut hajing sya kidon ar funriu tang ba la transfer no ki lai ngut kumut ka basa ar fulai ngut henre ka ka bangi sngo bot pan pa hongne ka long ba ha ga jing sya ka sarkar kadang dei ban bu susu ya ki staff nurse om ban sim na kane ka PhD namar ba kane ka PhD ka hab ban pet ban khmi ka di ka area ka bahe bat ka population ka babun tilada wat eki badan ru kadang sim susu te kalong ka ke ba nang penjenjar susu ya ki ba don ki ba ai ya ki jing syakri nang ta kumbon ciong sekidar hang ne ngimyo sekidar ba long permanen ni suyo tangki sekidar ki ba long kontraktual bat ka service ru kalong ka ba dunah du kota kata
te kumta ngi kerpat ya ka government bala dalong ka bala kin sobha bakin thung no daki permanent post kata lang ba jong ka di sin mar ngitip sai dang hakat to kan epor kidang su dep ya kan ka writing test jong ka di si apo ribo district te plus nang ta kumbangi i hangne ka fencing barok silenter jong kan ka area jong ka kane ka PC ru kumbalong menta kampat don te nabenta kane ru ngi banjur sak sarkar bala dalong ko bala sobha ban ai ya ka fencing khnang ba kan long kane ka jaka bakan long ka jaka ka ba singan bat ka ba safe nabenta ki staff nurse bat ki doktor ki badai ban sa mit ha kane ka jaka bat kajing ka ba ki paiba ka ba kimat ha ka ba yadai bat kane ka PAC kata kadai habayadai bat ka MHIS namar bahadin bangil ayo banyakran bat i doktor ibadai i doktor Emi Talang ibadai i doktor Ayush i ong ba nadu ba kane ka PEC kamdon i doktor Bapura ita i doktor MBBS kamut ba habayadai bat kane ka MHIS ru kimnomla subat ai ka jingarap te kata ka we ka bangi na kalyang kaseng i banjur ya government ba ladalong ka bala sobha ban ai no dai doktor Bapura ibala ban ai jing sakri Bapura ya upai ba ubadon sakane kadong bat kathan jongi bat sakawai habai dai bat ka bat certificate bat ka death certificate ru tangna kadaw ba ngimyo ya doktor Bapura habai dai bat kaneru kipai ba kajing sa ki dai ban yo tang sisiat sngir kilahap penban ban up lagi benai te kaneru kadai kawai kajing ka bakrau nak benta upai ba nong song snong badon sakini kidong kithan jongi te habai dai bat kinong kha khunlung namar ba ka ba i doktor ila pensngo hangi ni sothu isa ka dai ka jing ka bakhrau ha ka jing isa kinong kikin thei ki badai ban wan kha khunlung hangne ha po PAC ha jaka bakin yo ya ka jing sumar bat ka jing ada na ki doktor ban kilahap ban khan hayeng tang na kadaw ba omdon ki doktor ki babiang bat omdon ki bapet ba khmi na benta jongki kamut kim so ngan ban wan hangne kilahap ban khan ahing lane ban let sikwi kastal ki bahap ban let ki kenta te na benta kane ru ngi sngo hi ban panpau sang sarkar ba baralong ka bala bakin simkhia ban penbit penbiang na benta ka singan jong kilong kemi birang hap ban kha ban pun kabakung san kabangi hap banyak kan hangne kalong ba kata kadai ka ambulans namar bangi tip syai ba ka malos nai PAC kadang duna habarok kiliang namar ba hadu ki bor dawai ki bor jong ki mesin baper ki ban le ki badai ban le test kini kitai ngimpat biang teng ndalawan unong pang uba ngila ban ong no uba kham sistem jur nangne ki lahap ban refer sekui hospital ki lapong borembong ne silong te hangne ka bangi hap ban kran kalong ba ka ambulans kabadai ban penpoi yaki sakiwai pat ki jaka sumar henry kabapau hne kalong ba ka ambulan PE ba kadan tangkawe henry kat kum ka jing ya thu jong doktor ba mentaru katai ka ambulans kam dalong ka ba ya ibe kadan ka jing thut henry kum balong menta yukit bokit biang no yaki ambulans ki badan sakini ki snong ki bala tai op hangne ha po PAC molsnai dei lang ba jong kita ba kane ka PAC kala ban pentelun ya kita kilat jing sumar ban phara sikwe pat kijing sumar na benta ki nongpang teka ka bangiso ban banjur hangne kalong ba na benta bangi kwa ban yo no ya doktor lane ka doktor ka baskem ka Bapura namar ngitip ba hangne idon tangwe doktor Ayush wala katar ai kajing sekri Bapura na benta ki nongpang ki bawan ban sumar hakane ka hospital jongi teka ka ba ngikwa ban penpau hangne kalong ba ka sarkar kala dai ban simkhia ban pha no ya doktor Bapura na benta ban yo kajing sumar ka bapaka ikipai ba ki basa sekini kidang kithan jongi